Yaka tamasa ka basaw jangka India International Cherry Blossom Festival la plipat ba da umintri rang ba ka jalla Meghalaya u Conrad Sangma ha ka jingyalang ka ba isyong kun kavla long Hamadan Pulo Shillong. Laban penken mau hang ni ba ka tamasa Cherry Blossom Festival ka baningkong balapan long South na menchua kadaya ha ba ka jing tumu jangka sarkar Meghalaya nagabenta ka phang pedeng Destination Meghalaya namar ha ka ni tamasa lalarki ya ka jing pho kisentiu jong uding Cherry Blossom ubadan tang ha ki than lumba Himalaya ki baju pho tang ha ka portion rai ha ka ba lapan long bon teli ki program ten rai hanong ba Shillong nadu ka khatlai taring hadu ka khatnre taring unai wing kani ka tamasa ka ba menta usnem jangka India International Cherry Blossom Festival 8,000 khat khandai kala yasno akti lang bat ka embassy jangka Republic of Korea bat ka Korean Cultural Center ha uni usnem bala ai nam International Year of Indigenous Languages. बांग्लादेश से आया है बहुत अच्छा लगता है बहुत सुंदर है हम बहुत एंजॉय करते हैं I like it. Like every time we have cherry blossom, we get to meet a lot of new artists, new people singing songs. Cherry Blossom is like that festival where like everybody tends to get to enjoy. And हम यहाँ पे आए हैं टूरिस्ट एज अ टूरिस्ट बट जब ये चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल और हमारा आने का वक्त वो एक ही है तो हम वी आर वेरी लकी पर्सन. Umintri rang ba ka jalla u Conrad Sangma udon ka jing snow scam bakani ka tamasa kaya ha bha bat ka jalla na bakani ka tamasa kaya rap ban kintiu bat kershani gi jaka ba itanan jong ka jalla Meghalaya umintri ka tanat badai pet iki klau bat ka mariang uba lakamen rumboi ula ai jing kren lang hakani ka singi. The Cherry Blossom Festival, as you know, it's an annual event, and it's an event that is getting popular year by year. So we do expect good response from the people. Of course, because of the overall weather conditions, you could see some cherries that blossom a bit early, but luckily there are still a lot of trees that are blossoming right now, and really take this opportunity to invite more people to come and experience this Cherry Blossom Festival. Hakani ka tamasa ka basaw sngi la penlong ya bun teli ki program kentup iki jing pen inam iki riam ki ben ki jing yatam ya pun ka jing pen inam iki kso bat ki we ki program ki bala pen ya ki pat ba ki bala wan banyadan bentalang hanan pelong bat Hamadan Pulo namar ya kini ki jaka baro arteli la pen phalang da ki jing shai ki ba itenan ki jing than ten rai da ki set ru ki la long ki benta ki ba kongsan hakani ka tamasa namar ladan bun teli ki jing pen inam ya ki jing than ki ba lai phaujan lai rukom namar baka jilla Meghalaya ka deka wei na ki jilla ka bapaho tam ha ka liang jong usin ka jing sma ubi na ki jing bam ten rai kala kring yi ki nong wan pet kai ha ka ni ka tamasa ka ba kong san tam ka long ba ha ka ni ka tamasa la khampan le jing mudru ha ka ban penne ya ka jing khot jing suba ha ka sngi bala ple ya ka ni ka tamasa ka basaw jong ka India International Cherry Blossom Festival 8,000 khandai la pelong ru ya ka North East NCC Cultural Jamboree. Bureau Report, DD News, Shillong.